Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Hadin bakalami kajing ya pen ibor kabalane ars ngi kenti hapadeng ki karbi bat ki penar hakasnong lapangam. Ki bor sensyar jong ka West Giant Hills District bat ka West Karbi Anglong haga arpu pratarik unailor arajar arpulai kila ya kenduk lang hakasnong lapangam. Ban penkut no ya kajing ya kan ar hapadeng gini ki arjat ben riau ki basak hakaput jong ka jela Meghalaya bat ka jela Assam. Nakaliang jong ka West Karbi Anglong District lami khmat daga Deputy Commissioner ka Krishna Barwa bat u Superintendent of Police u Ai Barwa. Kadban nakaliang jong ka West Giant Hills lami khmat dau Deputy Commissioner u ba BS Solia bat u Superintendent of Police u ba Chempang Serti. Hagani kajing yalang ki karbi kila dawa badai ban put no ya ki tenrai dieng balatung hagi lom pentor. Bat lada ki penar ki ailat ban put ya ki dieng ka jingsuk kan wan biang bat ki penar kin yo ban ot yo kuba baladep tung kentup ru ukba uba kila rep hanong jerong. Ki bor pulit jong jela Assam kila kular ban ajinya da ya ki penar haba ki lej ot yo kuba uba kila rep hanong jerong. Bat nakaliang jong Deputy Commissioner jong West Giant Hills District ula menjur ya kani ka jingbu kendon jong ki karbi. Bat larai ban lej put ya ki tenrai dieng haga singto dieng ka arp kundai tarik unailor arajar arpulai. Haga baydai bat kani u wahe shnong jong shnong lapangap uba Damon miling do ula pentip ba unsalum ya ka dorbar paj ba haga janmiet arpu pratarik unailor arajar arpulai. Ban pensngau hakmat ka dorbar ya kani ka jingdawa jong ki karbi. Kumba kalong mentagi nong rep jong shnong lapangap kila sange ban lej rep sya ki lengkha jong ki. Bat nakaliang ki karbi ru kila sange ban pen ibor biang ya ki penar ha lapangap.